kakatang pa badakon badaman sem bakoit. Amen. Kajing happy but kajing suk noble nok pa banotrai jungi Jesu Christ kendon batpi rengkat. Kohan men kopara ha Jesu Christ. Dongin ngu kakli kajungi hakmat jungu. Dongin IT yalade telan ha Kamtame abang isdang ya kena kesngi kadai hok yang IP way pay way bangin wan hakmat ke jungu bangin ya ro bangin aingu bangin pendon buram nak banta bar kiba ulai ha ke jung jungi ulai ngi kebam gadi ulai ngi kup kasam ulai ngi ke jing kerku keba ngi dan kam ha ke jung jungi kum kibreu dan mata kedau ha kena ke step sacisen Baundon rengkat bangi tongin IT lade telitelan HU. Kamtame akan ikasngi kohan men kopara kabalang ka khot kawere ngai IP bangin pusan Jepang ka Maria ka badai kasim jong ka ing kasam ka jungi kasim jong ka partai baro ka wei den mata kadau tongi duai hakmat ka Maria rukum ju pemaka kum kasim kan wan hiar kan wan don kan wan soreng kar bangi iwei pai wei te hagan ikasngi kohan men kopara kenang ba mga mapi ngilong kita gibreu gibakoj gibreu gibabedor banterwa ya kane kamas gibakoj tongin paish uda gajing sngoret ngin panmap now blade traikan rat nabaro kilat kitam giduna kipop kisang gijungi tekumta da gajing snose bat gajing kuslai bat gajing kloy jungi ban ino ya kine Kipop ke jungi ya gajing em basneu jungi ban em gajing em go babha tongin paish u da gajing doai lang gajungi ngapla ablay badan bor baro padyapi kohan men kopara bang lale pop shibun da gajing perkat da kikten da kikam da gajing leklet da gajing le palat junga da gajing le palat junga da gajing le palat bakrawe junga Nama kata ngakapati ke Maria berkuit Kabaya sa kate suti Ya kianga berkiru kuit Padyapi kohan men kopara Banduai nak bentar junga How try blay jungi Ublay badan bor baro unis nayingi Badalama bigi pop jungi Unyalamingi Sha gajing embom jukut Amen Ku try to isende Ku try to isende Ku try to isende Ku try to isende Ku Kristo isende Ku Kristo isende Ku Kristo isende Ku Kristo isende Ku try to isende Ku try to isende Ku try to isende Ku try to isende Tongin ya duai Akan ikasngi ngiduai nagbanta u Peter Solong Piao bat kumjuru nagbanta u Alexander Lingdo bakin yo no ya gajing koi gajing kia sachisen bat kumjuru ya kaying kasem ngiduai nagbanta kaman simbal klatno jong u sign borlang banono ya kata gajing jathai bom jukut hakahima gajung blai ngiduai nagbanta Kaying kasem jong i saralin lingda amar silong badu jitan kurba basangot ki khon ki jungki bakin yo barabor ya kamet ke bakoj bakia bakin light na gajung pang na gajung stom bakin light na gajung jong gajung gajung ki kamtam barok kaying ngiduai na kabanta kaying kasem jong i sabarles mar silong badu drasing paryong bat kumjoro na banta ki khon ki jungki prangot Bamakiru kumjo kenyo ya gajing koi gajing kia hagaleng kamer bat kaman sem ngiduai na kabanta I Felicita Rapsang ibadan hapadeng gajing pang kansar manta
Boble trekan rat ulai kampala na kabanta jung I nyo I kajing koi kajing kia. Giduwai na kabanta I Lily Mary nong bak ba inyo ya kajing koi kajing kia kamtam na kajing posniu kansha bat kajing kendit kansan kajing I. Giduwai na kabanta I Antonella Carluki ba mairu indon hakata kajing erngeu jong kajing im lang ba kajing don rangkat kajing blay bat I. Giduwai na kabanta I Felicita Kongan ibadan mentala kendai posnem ba in nang yo ya kata kajing koi kajing kia hakal yang kamer bat kaman sem bat kam tame boble trekan rat un ai ya kata kaman sem jong kajing jing ya laban ya sha ya kajing kebai kendu ha kajing em kajing I ha kajing long romba ha kajing long temen jong I berkum jor ngeduai na banta Kiing kesem Kristan jungi setelah kepertai baka Maria kum kasem jong kajing suk kanwan ra jing suk kanwan ra jing teli kanwan ra kajing yalang kawai ha kilong ying long sam jungi baro koblei me ubala penlong ya kanong kha yaw khon jong me ban long kakmi bad kasem jungi tos ngeu san ban ai enda la kershan da gajingya sai jongka ngin la ban yo ya keburam jong ki khon jong me ha ka hima beneng daw trai jing Jesu Christ khon jong me ube mat basan sha rain card bat me ha ka jing long ka we jong man sem ba khoj ublei junam la junam amen. Kajing pulih na ka kitab kinong bisyar. Kanong kawan riu kadikot wakat way ter do at pasaw. Uangel jong utray ulawan bat ulasyong hapo uding tepi uba ha opra ubadey ujong ujos unong abisar kadba ukon jong ujiyon udang syok keu ha kakor kunyot sa uwan ban pure yau na kimidian te wangel utrai ulapau hau bad ulaong hau utrai undon lembat pi kori uklan baslor ujiyon pat ulaong hau maku kenrat lada utrai udon lembat ngi te balai kat kane ka apot yangi bad hangno kita kikam pela jong baro ya kiba kikpa jongi kilaya lap hangi kiong hatu utrai syam lawan yelam yangi na Egypt Henry menta utrai ula kentai no yangi bad ula IT yangi hakakti jong ki Midian hangta utrai ula pasha bad ula ong kile da kane ka bor jong pi bat pelat ya ki Israel na kikti jong ki Midian hatu omdei manga ubala pha ya pi te ula ong hau ma ko trai kumnongan la ban pelat ya ki Israel hapet ka kor jonga kalong ka batlot tam hamanisi bat ngalong ro ubaritam ha ka yeng ka sem jonga bat utrai ula ong hau Henry ngandon bat pimpom ya kinong Midian kum ya ubei ubriu kum ta ula ong hau lada menta ngalasyam ya kajing sebun bat me to pen I hanga ya kadak ba medai mame ubakren bat nga wat lek no nang ne nga kerpat ya me hadu bangan dawan syame bangan wanra ya kajin ais ngabha jonga bat ngan bo yaka hakmat jome ula jubab ngan sa hado ba pinda wan pai kumta ujion ula le shala yeng bat ula pen kre uwe ukon belang bat ki pu klam thai na shi theo upureu ya ka do ula bo ha ka syang bat ya ka umshit ha ukiu nangta ula raya ki sha hapo udeng tebi bad ula ais ngabhaya ki angel jong ublei ula ong hau shim ya ka do bad ya ki pu klam thai
Bat bo yaki halor une umau siang. Nang ta suit ya ka umshit halor jongki. Te ula le kumta. Nang ta u angel jong utrai. Ulara ya udeng do. Ubadon hakti jong u. Bad ulakta da katru jong u. Ya kado bad ya kikpu klem thai. Bad mar kumta la yeng tik kading na umau siang. Bad kalabam do ya kado bad ya kikpu klem thai. Bad u angel jong utrai ulaja no na ka khmat jong u. Kumta ujion ulas ngel tho ba udai u angel utrai. Bad ujion ulaong ani wow ko try ku blay. Minta nga layo I ya u angel utrai markman. Henry utrai ulaong ha u. Kajing suk hapi wat shep tieng. Pin yap enda kumta ujion ulatei kaduan hangta ha utrai. Bad ulakhot yaka utrai ulong kajing suk. Kakten jong utrai. Isungu hiau blay. Nomor nyospa nripu kunta. Nyospa nripu kunta. Kidikhat ngin ruai kendai kadwi terter bukut. Kidikhat kendai terter hadu bukut. Ben itrai hangi ala kajing isnei to ai la jing I pat la jing penim kajing yarab jong utrai kajan yaki bating blay jing ikan pu akan dau pu mat kau gasun beneng pen itrai angi ala kajing isnei to ai la jing it bat la jing penim jing it bat kajing shisha hakmi kia kendulang kahok bat kajing isnei hakmi ki doki apiam pen itrai angi ala kajing isnei to ai la jing it bat la jing penim utrai unai jing man ba kan sei kan ya chua chong u jing su kan lei don ya u jing su kan lei don ya u pen itrai angi ala kajing isnei to ai la jing it pat la jing penim. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Hublay ko Maria kepada abda kecing ae, utrai udon barpam, lager kuya panap dengki kentei. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah.
ringkat bat pi Gabat Piru, ka jing pule na ka gospel ba khoit kat kum u Matthews Gaburam Hame Gutrai, ha ka ta ka por u Jisu long ha gisan ran jung u shisha ngaong hapi kan long ka ba e yaw baruspa banrung ha ka hima beneng ngaong hapi ka khamsuk ya ka ut banrung leng ba itleu ternya ban yaw ruspa banrung ha ka hima ublei haba gisan ran ka liya sngew ya kane kila lengo ngan ki aong temano bala ban lajim hanre Jisu la petlep yaki badul ong haki bad ki breu kane kalong kabom la long hanre badublei ki e baro kilong ki bala suda te Petrus ul kemktin hakmi ngil ino ya ki e baro bad ngila bud yame te nginio ayu u Jisu la ong haki shisha ngong hapi ha kajuk batmai habau kono breu unsong ha ka khet badan buram jungu mapi ki balai bot yanga piro pensong ha ki khat ar khat ban bishar ya ki khat ar jaj ki Israel bajar ubino yala ka ying ki sem ne ki hanmen ki para shinrang ne kanthei ne yala ukpa ne yala ka kimi ne yala ki kun ne ki lengkha ki risai na kabanta ka karteng jonga unyo pdiang shispa sha bat unyo kanti ya ka jeng embam jukut Henry bon ki banengkong kin salong khado bat ki bakhado kin salong nengkong ka gospel try Kajing Yara Eme Go Chris, ko hanmen ko para how try Jesus Christ hagani kasngi nirake ya kasngi buram jong kamaria kum kakmi bat kasim dan mata kadau menta tong ini pelujung mutshipang kajing im jong kamaria kum kakmi bat kasim ngitib ya kamaria lakhot daublei hi dalade ublei hi dalade ula jidika balong kakmi jung u nado basdang ya kajing im jongka kaladon kane kajing benta kajung blei ka bakan long kakmi jung u dain mata kadau ngitip bau blei haba ladai kapor upha yalau angel ban panbena ne ban ai kane ka khubor hoj habasdang kamara kamsem la suthu kamsem la tip ya kata kamon ka jong blei Henry ha ka klimat ka bau angel wan saka upan bana ne ai ka kane ka khubor kasnut hu ya kamon ka jong blei bat ha ba kal yosngeu bat kasnut hu ya kamon ka jong blei kata ka jingjit ka jung u ka jing khot ka jung u ya ka ban long ka kmi kong hoj bat ngai i basisha sisha hadu manta mane manga mapi ngi khot ya kamaria ka kmi bat sisha ngi yo i bat ngi lap ba kamaria sisha kalong kakmi jong ublei kakmi jong Jisu bat kakmi jong nga bat jong pi den mata kadau habangi khot ya kamaria habangi wer ya ka hakajing im ga jungi haba ngi khot ya ka hakajing duai jungi hapo ka ying ka sem ga jungi ne hakano kajing don kam jungi kamaria klempep kadan rengkat bat ngi hoj ngimla bani i kata ka jingdon jongka hasanda kum ka breu Henry ki jingya sat ke jongka ki long ki baklan hadu kata ngathrai ba ma pila long Kristen Catholic kat kine kisnem pila yo mat ya ki bor jong ka jingya sat jong kamaria lada ma piong ngampat yo i ngampat yo mat ya ki jingya sat jong kamaria ngampat laban pediang ya kamaria kum ka kmi jonga ne kabadai kum ka kmi ka jong blai kabamut mamangi ne mapi ngim padan kata ka jinge ne ka jing shania haublai baula jidika balong ka kmi jung u bat ka kmi jungi bachi sha ngim la banong bangi long ki Kristen Katolik ladang yung bang ngim pala ban yo bor ngim pala ban yo mad ya ke bor jong ka jinge site jong kamaria ka kmi jungi den mata kadau
habang iduai ya kami jungi madagasngi ne hakisngi bansawan kohan men ko para ngidei badan kane ka jing shania ha ka jing sai jong kamaria da ka jing shania aga jung pi da ka ta ka jing IT jung pi ha ka phidei banduai lada phiduai da ka ta ka jing shania ha ka kum ka kami klempep piniomat yakibor jong ka jing sai yakibor jong ka jing don rengkat jong kamaria ka kami jungi ha ka jing em ka jungi bat ha ka yeng ka sam ka jungi kabar pat ngi ong ban ngi khot ya kamaria kabalang kahikai ngi ban ong ban khot ya ka kum kasim hato shisha kamaria kadai kasim keli bilade bat pet yalade klempep kadai kasim namar bau jisu ukhon jong blei ublei dalade ulongus im habau khun jungka ulongus im klempep kakmi ru kalong kasim ngi ong yak ngi khot ya kamaria kasim jong ka jingsuk hato shisang yo inem ba kamaria ha ka jing jong ka kayo ya kata ka jingsuk pe ha ka jing jong kamaria na do basdang kata ka jing khot ka jong blei na do ka klimat bau blei ula khot ka ban long ka kmi jongu shisha kayo mat ya ka jingsuk ka jing ladang ipe je ke jing ka jongka ngimla banyo I ba kamaria kayo ya kata ke jingsuk ha ka jing jongka kum ki breu ne kum ka breu ne kum breu ha bang ipe ngi khme ngi posan ngim yo I ya kata ke jingsuk ha ka jing jong kamaria ha kasngi bawang angel wan ban panbna haka gabriel wan ban panbna ne ban ai kata khubor ke bau bleu la jit ya pha ban long ko kmi ya pha la jin apedeng ki kentei kamaria ka don hapedeng ka jing banjit ya kane ka khubor shisha ka long ka bapha ne ka long ka basniu ne kala ban pediang ni ne kamla ban pediang ya kane ka don kata ka confusion ha ka jing ka jing ka don kata ka jing banjit kamla banjit ha ka badeng kong den mata ka dau na adu kane khlimat ngila ban ong ba kamaria ngimla ban I ka jing suk nang dapat haswa ban kha yau khun jung kau jisu ngi yo I basisha ka dan ga jingsuk ha ka jim jung ka em kum ka kmi ka hab ban ri ban suman de ban kha yau khun jung ka ha ka ying ha ka jing thi ala jong han re ngi yo I ba kamaria la sha kan tai da babon ki bru la kha yau khun jung ka ha semasi ha to ka jingsuk ka dan ngi I ba hadin kata habau jisu la hel asan la rangba ula asdang ye kam mission ka jungu ka kami lab jungu ngi I ba habala kem la panrem yu kamaria kam dan ka jingsuk kayo matang ki jing tang ki jing jinjar ha ka jing ka jungka henry kabalang ka kahikai nga yapi bat ka ai kan ka kerteng ha kamaria ka kmi jungi kasim jong ka jingsuk balai kai ka daw bangi khot ya kamaria kasim jong ka jingsuk habangi pe nyong ba ngim yo I ba kamaria ka yo I kana ka jingsuk henry ngi khot ya ka kasim jong ka jingsuk dei tang namar ba kamaria ka IT lut yala de hoblei ka IT lut yala de hoblei ningkong na sabe kamaria ha ka jings ngeuret ka jongka ha ka jingli lui ka jongka ka ong hooj yak about rai ula kren yaka yak about rai ula terua ne lawan ayaka kalong ka thai soti ha ka jing ka jongka karu kum ka thai soti kum ka breu ka don ila kita ki jong ki jingkwa ke jingtrang ki jingang not ban pen urlong ha ka jing ka jongka henry baro kito ki jing pos new jongka baro kito ki jingkwa ke jingtrang jongka ka buno ka bredno ka wengno henry ka omanta tang kamon ka jungblei ublei kayo I ya kamon ka jungblei ba kamon ka jungblei ka kham krau ban ya kamon ka junga ka jingkwa ka jungblei na ka banta ka junga ka kham krau ban ya kata ka jingkwa ka jingtrang ka jingang nut junga den mata ka daw kamaria ka buno ka wengno ya kata ka jingkwa ka jingtrang ka jingang nut jongka ba maroi ka bu hakmat jongka kum kata ka priority jongka kamon ka jungblei den mata ka daw ngiyo I wat hapadeng ki jing ke jing jinjar ki jing sitom jong kamaria kayo mat ya kata ke jing suk ke jong blei
kayo ma di kata gejing sok happening gejing gejing jenjar happening kata gejing sitom jongka namar ba ka IT lut yala de how blay ka ong ba kamon ka jong blay ka kam kraw ban ya kamon ka jonga but nadu kata kalimat ba ka ong ho ja kamon ka jong blay ka yai ne ha kita kitin kiba ka ong ho ka yai ne kam syam la kan randin Lara day mga mapi habang iyo man ya gejing jenjar habang iyo man ya kata gejing sitom jong gejing gejing ngin jim dalakan randin ngin ong ba balay ngala ong haoj ya kamon gejong blay balay sisang la jid yo blay balay ngam sem la ong la panhun ya la kata gejing kwa gejing trang ne kata ka gejing kwa jong kana ka perthai ne gejing khot jong kana ka perthai ngin jim dala lek phai Den mata kedau ba habangi pang sitom ne habangi yomat gejing jenjar ha gejaka bangin IT susu ilade hablay da kata gejing shania gejungi da kata gejing it gejungi yoblay hakabor gejungu panban ngikan riana u ngilej saki weipat kiblay ngilej saki weipat ki jing thau jong kane ka perthai Henry ko hanmen ko para ha kane kasngi habangi rakhe ya kane kasngi brom jong kamaria kum kas jong gejing suk ka khot ka wer yang ayepi bangi de ban but ya kanuksa ka ba kalapan I hangi wan happening gejing jenjar ngi de ban khot ya kamaria kum ka kmi jungi namar ba maka kum ka kmi kalapan I yang apa dia pi katakan nuksa ban long ka kmi nag banta ki khun bat kum juro ban yo mat ya kata gejing suk happening kajing imbreu jungi hapedeng kajing kajing jenjar kajingi ni dan gamban penrit yala de kumba kamaria ke penrit andang la penrit yala de ni de ru ban IT yala de hauble da kata kajing shania kajingi ni haban IT teli telan yala de hauble lada uble lada ni IT yala de hauble klempep nila ban yo kajing suk hapedeng kajing jenjar nila ban yo ya ta usok jong kajing job ya barok gitu kajing lengba kajing don rengkat kajung blay lengba kajing IT kajungi heu den mata kadau ko hanmen ko para hakan kesngi habang ni rakhe ya kan kesngi buram jong kamaria kasim bat ka kmi jungi tongi duwai haka baka kum kmi kan ya sai na banta jungi bat kum juro kum kasim kan wan ra jing suk ha kaying kasem kajunga kajungpi bat mangingin yomat ya kata kajing suk ha kajing jungi bamal lagasngi wat happening kajing jenjar wat happening kajing pang kajing stom ne kajing sosat jong kajing jong kaying kasem jungi anyero ya Jesus Christ amen jongin yang pelala ka jong ka jinge ngange ho blay ukpa dan bor baro unong chao ka beneng bat ka kendau pada hau Jesus Christ ukon ba mare ju utrai jungi ya bla ku na mat sim ba ku ya bala kana ka maria tesuti ya bla shala ben hapo Pontius Pilatus lasana pna yeru laya bala tebiu Ulaya sebayam hagas ni balai lami pat ni bayam ulakir sebeneng musyong kamon ulay pawadan bor baro nang tawan patan bisar ki bayam nangay haw mansim bakoy hakabalang katolik bakoy hagajing salog kalikoy hagajing mabek ipop hagajing ipat kato hagajing imbang sukut amen. Lai spa nya punriu lai spa nya punriu She met but she men sim O Jesu Christu try Gira amiko pala Jinayu pukawan Ngilo uka ukris Day bantil yata ko jing tenju Ban lo upu baba She met but she men sim O Jesu Christu try Gira ame
Toduai ko para baga jeng kenya junga bajong pi kan long bapadiang huna kemadu bleu kupa badan bor baro To try peding jing kenya nak di jong pi na banta ke jing ro burong kerteng jong u ke jing banta yang i pada kabalang bakoi jong u baro koi kat bangi kan mau borom ya kamaria the seti bala kerku ngitrwa hame ya gejen ai jungi kotrai dag bakarpat bangin yo jing arab na ke jing long breu jong kres u bala terwa yala de hame halor gading pna kum ujing kenya baklem to bria uba emat basansar junom la junom Amen. Utrai dan rengkat bat pi Rengka bat piro. token tu yala ki danut Ikan tiu yaki shall try. ong nang utrai blai jungi Rai song hok bat kadei. da shisha ka long basong hok bat ka badai ka dei ti jingi bat ka jing pen em yangi haman la ka por bat ka jaka banangu yami ko kan rat ko pa bo khoj ko blai badan bor bat bom jikut bat ban yaro ban kerku bat pandan borom ya ka kerteng jong me ha kane kasngi kraw jong ka kmi jongi ka maria bat kasim jong kamaret hesoti bala kerku kaba da ke jingka srngeu jong umen sem bakhoj kalapun yau khon bala kha marwe jongka bat klem da du no ya ka boram jong ka jinglong soti bala kha na ka banta ka prathei ya ka jingshai bom jukut utrai jungiu Jesus Christ lengba jung u ki angel ki aro ya ka boram jong me ki hima ki dammane bat ki bor ki knyo akmat jong me ka beneng bat ka bor ka beneng bat ki seraphim bala kerku ki yamane rengkat da ka jingkmen ngi kerpat ai ba ki sor jong iru kinya so bat ka jong ki kat ba ngi penbana da ka jing ro ba snge red Bakuj, bakuj, bakuj utrai. Usim don baru bleki pan. Neng bat berteki arwailan. Kajing ya rosana. Usana syajong tam. Sana kajing ya ro yutabawan hanam bara kerteng utrai neng bat berteki arwailan kajing ya ro sana Sana syajong tam yubleo sana da shisha melong bukhoj ka trai ka thame jong ka jing khoj baro namar kata ngi kerpat ya me topan khoj pan kentang ya kine ke jing trwa jungi da gwa pha yaman sim jong me kum kam jer alo jong ki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor bladi no yu badala kamon snobha ula priang ya ke jingsha sitom ula shim yokpu badak baingu yame ula kedia yu badal ai hala kisenran u om to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keban IT na kebenta jong pi ha ka jukurkom endalalaya bam ula shim yokukuri badak baingu biang yame ula hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko kuri jong kasnam jonga jonga jutang bathamai bat bom jikut ya ke ban penme na ke banta jong pi ban na ke banta ki babun na ke banta ka jing map ekipop tole ya kane ban kan mau yanga
ka jing maya jong ka jing e Katasin bangi bamdu ne uku bangi dinakane kapuri ni pen braka jiap jong me kotrai tada du Namar kata ngi bapan manta ya gajing yap gajing me pa jungu ngi trwa hame ko trayuk po jong gajing im badya ko khuri jong gajing pen im ngi daingu adam namar melenyew yang ngi babit ban yang akmat jong me badban sakri yame da kebas ngawret ngi karpat yame bangi ki bayo banta hakamet bad kasnamo kris ngin long ki ba lapanitali ka we dauman sem bakhoj tokan mau ko tray ka balang jong me ka bala priang setelah ke perthei Bato penjanaya ka ha ka jingi rangkat ber Francis ukpa bakoi jingi walbat marwen bishop jingi bat baro kilingdo token maulem ruya ki hanmen ki parashan rang bat kante ki balayathia da ka bakrmen ha ka jingmi pat bat ya baro ki balaklad no ha ka jingi snei jingmi topdyang ye ki sha ka jing shai ka khmat jingmi to snei yang baro ngi kerpat yemi barangkat bat kamariate soti bakoi ka kmi jong blai Ujesa bakoj ukurem jongka ki apostol bakoj badbaro kerekoj ki belapen sengu bahaya me patang lapatang ngin long ki babet banyo bantalem ha ke jeng imbam jekut bat pengen ira bat pandan buram ye me daw kon jong me Jesu Christ Da'u lembadu badha'u kan long hame blek pa badan bor ha gijing long ka we jong man sim bakuj baro ka borom bad gijing ra junam la junam amen kumbelah hukum yang ngi daw nong penem bad kumbelah hikai ngi dakten blai ngi nod banong kok pa jongi wa habneng ka long ka bakuj ka teng some Kanwan kahima chome kalong kamon chome ha kandel kumba bening to ai ngi mata ke jambang jungi kabahala kasi batama bingi keringkan jungi kumba ngi rogi ma ke belas ngi berwajah lami ngi syakacing pensoy henry tepelai ngi na kabas new to penlai ngi ngi kerpat kotrai na kajing snew baro ha kajing spon chome to ajing suk jing sanya kis ngi jungi Kenang ba da gajing rap gajing isnei jo mengin lai barabor na kapop bat ngin yo jing da na gajing jenjar baro kat ba ngi ding ap khmelenti ya gajing kerman ba khoj bat gajing wan pat jong nong panim jongi Jesu Christ Namar gajong me kalong kaima gajong me kabor berkaburam junam lai junam Kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jong me gajing suk ngai pi gajing suk jungang ayapi Wat pe ki pop jungi henry ga jungi jong ka balang jung me badha ga jing spon jung me to ai ha ka ya ga jing suk bat ga jing atali ka wei kat kum ka mon jung me mame ubi bat basan shar junam la junam amen ka jing suk utrai ka dan barabor rank kat bat phi ka bat phi ro to ngini trwa ya ka da ga jing suk i wei hai wei pat ka jing suk bat phi Kukun lang bradu play, make it keep up to us yangi. Kukun lang bradu play, make it keep up to Hakmi kulang berot jong blai, hakmi bikin no ki pop jong ke perthei. Sukito ya ki balakhat, saka jeng khawai jong kulang berot. Ko kan rat kan song asman rong ro ki yin singa,
and raise on kan kecing kan sentinga kan pakiahi kan bekas nam Kris kan ribet kelam Indonesia kecing yang bunjukut amin. May pendapin biang yang atrai Daka jing e jing spoon ba jing isne Ngam tian shu me kwa jindi Ya jing e ya me ra te se Siang me pendam sonya kakuri jongan me pendam sonya kakuri jongan yaungan bu haungan snow ya gaun lamun ompen Tingim jangan Ngan saim ladang alekum Me pendapen biang yang atrai Daka jing spoon bajing man kasih man kekelem mataman kapor me pendam me penbiang yang iwe paiwe me pendam penbiang yang kecingdan kam jungi kum kibru me pendam me penbiang yang kecingdan kam jungi kum Kristan akan yang kemer akan yang sem abalan kile baro Jesu beje shisha melam play ba pendam penbiang ini oh Jesu beje kita IT Jesu ilade yami kamta me akan yang step iwan rak maju me baro kita kibru berbang besutam badan hak jing jenjar dan kajing kaki badang syah sumar hospital bahadon haying menjuru ke pengalan menghasumar haleluya haleluya dan suwane ki konjungi ya kena ke perthai ki basyate merau hak jing dom jangan ke perthai aman simuksoy aman simbaman au soitan kodra Jesu bije kepeni kapor ke jume haki kawan ra ke jenis ne ke jume haki akan teng bakrau ke jume ko Jesu bije kerpade me bamen bekrat ya baro ke Jesu
na kajing em kajing pang kajing step kajing e kajing jenjar kasipa kelanat ha kajing em jenpi ko jisu biye nang wanra kajing suk ha kajing em jenpi kumba menda kajing rai jisu jisu ni idea la de hame ni idea ke ying kisam jengi ni idea ke jala ke jengi ba kajing suk basisha kajing me kan wan shong ha kadanot jongi bahara ha kadanot jongi ha kajing em ba marwe jongi ha ka ying kasam ka jungi god ra jisu wan ra ka jing suk ka jung me wan ra ka jing kot ka jing khia ha ka jing em ka jungi ba iwe pa iwe simti yangi god rai nang ai bor yangi nang yalam nang patelenti yangi bangila ban em kum ka jing em ka ba mai hi mela khot mela wer mela ai yangi ban em tong in ya duai habang ila yo pediang ya ka sakramen na benengi kerpat red ya me kotrai bamangi kibarake don buram ya ka jingkan mau ya kamaria theisoti bala kerku ngilong babet ban yo banta ha ka jingkhawai bom jukut daw kris utrai jungi amen utrai dan rengkat bat pi Gabat Piru. belai badan borbaro un kerku ye pi pa barakun badaman semba kod amen tole suk ya ro badi yo try da kajing yang babha jung pi So Yau Blay. Arspa Prapuwe. Arspa Prapuwe. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu, o Maria non cable, Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum, benedicta tu. Kau buram hokpa berukun haman sim bakun kumalah ba meningkong kumcu mental barabol jenam la jenam amen en ya ra you try Jesus Christ jenam la jenam amen